Ashnang. We are law-abiding citizens. We know the law. In fact, it is the district administration who violated the law. The district administration, Schwab can impose section 144. Kada iban da slow to shine. Baga jingklu ko jingi kalong da sniu ban Pynïaid Jingklumar. Kilai hagi bana giblada. Dagi pajar ki patba ngila ban sinshar. Paling ngila ban sinshar. Yagi patba ki bawan ban ai ka jingkershan. Ya ka jingki ka jai jai ka jingi. Kani gani da ka jingpershang. Ban kanglat ka Supreme Court ha ka snam khat kendai spa Bor Pynïaid. Kalau ai ya going ruling. Hagi madai bagi jing pentri kam ya ka section 144 CRPC. Kalau Crenshaw that this section cannot be invoked as a tool to prevent legitimate expression of opinion and grievances. Ni wanang ni ban pau ki jing snow pia ka jingi ya ka jing weng jong ka sarkar ye kini ki officer ni khamara ni kham ka nongrim. Nama ka takada ko ki patba Ngilang kapan snow to, ya to lem mi gitu giway. Baga ay ka bani le, kalong ban penbeg ya kijing le bakla jong the sarkar. Lada puweng ni kini ki officer ko pila bakla ngi awne. Lada kam don ganu ka kiss nyuma ngi nam ong ye. Ndri ka don ka kiss ka ba kini ki officer kila investigate ha ka ba buying jo chief minister udan bam benta kata ka kam bamsap ngiton hak ban subajur baga don ka jingklu baga ya utau buying jo chief minister. Nyimla ban swalat. Lada tu ubarit la syake mudwat kumno da tama gini ki bahing basem namar kita kadau ra gini ka khubor baga ni ka thma ka jingi persya ka bamsap kamdai ka bangi syukran ni da terang namar la deng yemla ban rat ha gini ka por ka jingi manong ipi ka jela jingi kan ngam. It's now or never. Na ka kadau what you think abang ini halo ka hak abang ini ni snow to ka nongrem ka baskem Ngim Dei banting abang ingin po aban Pynïaid Jingklumar nyeki ngin super itang na jingdan jingi labyang wat kiktin kiba kiba tomet ngim ko aban Pynïaid na ka sintor ka jongthi lagalong iki officer ni yano ino ka jingdan ka jingi kalapyang banyak tu ya ka sarkar bu pat ba unum sya nang ni syakmat ba ka sarkar kan le kat pamon.